ai kublei ya pi barok ki babek ki bakmi ki kare program bat yang subha ya pi segala ke program One Ban Money balawan ra dan Good News TV haga ke step ke nyipule na tin ublei ka long na ke chithi seki Filipi ka long ka balai ki khat khat ar ka khat sao tin ublei ka ông bang la yok priang lepa la ne bla pencanai lepa ya nga Henry nga be sa prangke bakumta ngan yok bat ya kata na ka benta ka la bat yang aru tau Christ Jesus ko para bangai nga ngam nyo ya de wala la bat Henry ya kene ka we nga le da baklet no ya kita ki besidin bat da ka bakner no siki ki besakhmat ka be sa prisa katak ban yo ya ka thong ka ba jing khot cheneng ka jong ble how Christ Jesus na ki ni ki khot ba la pule ka khot ka ba khat lai ka long ka khot ka ba ngin ya pusan benta kendiat ka ba ongko para bangai ngam yo yo la de uba la bat Henry ka ne ka we ngale da ma klet no ki ki besedin ba da kner no siki ki bisa khamat kaphang bagakwa banyalam ya kijing puson haga de step kalong kumno ngin yai haga de snem kapat mai arjar arkusau prolog prabangej ibabe ya de program ngidang don menta hau bunai January jor ke snem kapat mai arjar arko arkusau barkini kit khot kiblat pensngo kilong ki bedei bha ban puson hapas rang jo ke snem ngimla ban klet ya ke cingya lenti jongi ha ke snem ke barim bar ha ju ke por idon ru ke jing berkhat ba ke jing kut jingmot kumno bagin yai deng ba ya ke snem ar hajar aku sau ngimtip ke ke ban chia ikermen ba uble unialam yangi une ubenai January ude ubenai ubanengkong kasnem ba uyok ya kerteng nau ta uble jongki Roman ubaki ong ujanos une uble udon arjur ki khmat sijur ki don na khmat pa sijur pat na sidin kini ki khmat ki pe seki phang ki ba mar prasya la ki khmat une uble ki phai se sep ni ki atali ki weipat ki phai se mi ni ki ong bau neu uble uju pe ken mau ya ki ki ba sadin ki ba late no berhaka ju ko por pe khmat kumno bola ban ya ke jing thu ju seprang ubrai January ulong ubrai kum ke bengai ki bengin dang la ban yo i berken mau ya ke snem ka berim berhaka ju ko por ban khmit ki khmat sha ke snem ka phamai jong ke ki benai ki barang wan ter ulong benai ba kodor yangi ki bengai ha ka bangi de ban khmi pha ban bishar ya ke jingya lenti ke jongi ke bla lek no jong ke snem ke barim bat la banang pen pha ha ke snem ke batmai ha ke ki khot jong ke shi upol khot bagin ya be ban khot sekathong ke jing janai ke jing thap premyeng ke jong Jesus Christ upol i ya ki besetin jong u ki badap da ki jing klot da ki jing bom la suda Henry uong ya kane ka we ngale ya la de bakata kalong ban klet no kita ki besetin bat ban kner no syakmat ban yo ya ka thong u ai ka nuksa yong no mare thong u ba ka jing thu jong u kalong ban job kani kalong ka jing bare thong ka bakan ya man sim yangi ki bengai bagim dei ban phai din yai pen he da ka yai pen next kem hadu ka bakut ki para bungai ki para lok taring ipe se ka bla lej gila aban tres bagi yu i ya ka jing klot ya ka jing tuna ya ka jing bomla ya ka jing syarem jongi han ka stem ka berim ha ka ju por ni iru pen ban pa preng jo ni ki klot ki jirna ke jong i ko bund ublei umap
Balu penpau yang jong kajing bah, kajing isne bagi le isne ke jong u, ya kajing im jongi. Don napeng jongi ke mat, ha kajing im jongi, kibak thang, kajing kajing jar, kajing pang jing stom ha ne kasnem kabalai no. Don ru kebiyo sibun kajing kerku. Henry wadap deng jong kini ki mangi mat, nakalong kabak thang. Kamen ublehi umjura ino jingi hagade kesem kablai do hoi kalong kapor pat yangi kabak koridor bangin la ban pei sekmat sepersa jungi dah ka bangin la ban khamjan se ublei ban IT su ya ka jing im ka jungi ha ka de kesem ka patmai ha ka jing im ka jungi dah ka jing hai pilgrim jungi hasla jong ka de berthai tungin phai show play ubalong katan rai jong kajing ai babhabaro in IT u namaru don sibun kajing kerku kiblo tengkai banthe angi hai naga snem ga batmai imla banlen maka naga sem arja arkulai ngidap tang kajing lek klet balar tho yangi ngin sem mangilong kipriyu baduna to ai ba kajing yak lenti jongi hai naga sem arbusau kalenti ka mampat juyai menu Gimbu ya keti ke jongi haketi uji su, ban mau hiu ni alam ni leng bai jo kada kesem, syadu ban kot, syaka jingdap ke jong utrai bi jongi uji su Christ. Katihin ke jong ublei, na ke kitab Isaya kas kalong ka basau pulai ka kot khat pra khat kendai ko ong, wat kan mau ya ki ba mensua, lemne ki barim, wat perkhat. Hakmi dan le ke ba thamai mentakan mino pin om tip juga ngan pelong kalenti hari klau keng baki wa hagari kenja ublem kerku ye ini ijing puson i balengkot nak menta rom jo u amen tengi pendem hagari doai ngai mu yeme ablei ba mem lesei bandron kat lembat lembat kesnem kabarim kesnem arjar arko arpulai Wat leng kajing klot, kajing duna, kajing pomla, jogi babon. Henry, ablay melodon kat lembat ni. Mela mahap, mela kelet, ya kajing duna, kajing palat jogi paro. At berpriok pat yan kasnem ka batmai, jong do berai Januari, kasnem arja arko arbusau. Kenrat ngiwat kajing alam ko jome, ngiwat ka bor ko jome. Kami mengalam yengi, lembah jong kasnem paro sistem. Isyania ni IT hame kenrar ngiti bakhlema me yumla kenrar bahaban ya chaprang to pen sai bor ngi daga bor ko jong bansi ko jobe to so kenrar ka jong khat kerpat ka jong ni haka kerteng jong jisu ni pan yakni paro par ho bai no jong gade ka jing slok ka jing pusan daga tin ka jome to da ai ba ka jing iba ka jong play Kaya yung Jesus Christ bal try rin kajing slok kapat yang kabukon. Kapag sa ibor kajong mansi mo ko. Kini kajing rukung katlem. Ban ngi kabiyo ban sngap ban peit. Yakan he kapukram. O ikalon katlem ru. Bagi mengay kibaran hangnay baklin satlak bertay. Nadu mantabat halakarta. Amen.